Uba Ardent BASAIAWMOIT MLA barim ke nongkrem ulo ong bagi seng jinghikai kamai khamtam ki taksi haba kilayo katne ke jingkyrshan ki Paidbah Dei Shuh ban Pyndik lani lehmon ki Paidbah ulo ong ruba ynda ke sorkar ke pdiang ke jingdawa jong bar kiei ke iaid beit no ki nongialam ki seng kidei ban jinghikai bar kyntu ki Draibar kidei ban burom ki Paidbah ke kyntu na kaleng ga jwa kalong bet katne kilayo ke jingkyrshan na kaleng jing ngingil ai ke jingkyrshan ne kyntu ki Paidbah nomor kalong ka mat ka badei ke jingki kalong ka donongre ne ka wei pat ka bang ko ban kyntu ki ba anda kiei ki la bet ka sorkar kla pdiang kan haban pdiang ya ka jingdawa ka jongki ki basong ne ka jingkentu pat na kaleng ga jwa ka bakki bon ki pilsno bangi hab ban kren ki kalong kin hab ban kren kin hab ban limba ka association ka jongki ban pilsno tho ye ki driver nongnya kali kamai ba kimdei pat ban le klem akor ban haras ye ki passenger dan don ki bo ka jingle klem akor ka jingle mon ka jingbom tre jongki mo ban lek chika jaka ka baki passenger ki nongshong kali ki kwa te kani kadai ban long da kumoi pa ka bangi khmi ti bakin pintu jur ya baro bakin yo bakin ai ge jing shakri ka ban punhun yu pai ba mo nadu ka tin ka thlik ka baki kran se ki kali nadu ka jingle ka jingwan bakin bi ban jit ka tang shaka baki himon makatar ka dikawai ka papulong ki babon bakin kinum smutana ya ki kali kamai babon tingi ko ba makiru kin nangne shakhmat habangi ngil ai ke jingkyrshan kiru nani smart kin ai ke jingshakri ka bajanai ba ka jingshakri ka ba paka ye ki Paidbah khamtam ye ki passenger ki ba penankam ye ki ni ki kali kamai